kawai ni ya dalong na daga jingit. Ibreu to kapor bing seng ya ka Voice of the People Party ki ong kumne ka jingtu ka babha. Henry bani election hi kan pisate ka bala e pala. Yakin mau house snem arajar akwar hau benai itu benai Desember bagi penbena ya ka kertong lang bakal Desember ni Januari bagi penbenai kertong benai kertong jongki candidate di klik journalist film cũng là kam là film la ban job election cái mga juba kolong ba ni cũng ka Voice of the People Party kam dei tangata ka parti bele election dei ka dei ru ka movement haka bangin piale ban saindur ban thaudur haka ta ka iblang salang ka jongi ban penkelai ka komperkhat perdan ka jongi haka politics na ka ege bangi ong baka politics ka kam ka baca kria saka ta ka kam ka bangi ong ka kam ka kentang ka kam ka ban ka jing sikri ya ki wei pat e ka ta hi ka ba ni ngayui nga shudon betang jinge ba ublei unom beno haba kuma jong ba aden beting sariki kitan kata ka jing suskem mo kitan kata ka jing kitli ban wan ra jing ka lang ngai ublei unom beno thì ya da kata ka jing ti ublei le e ba ulale ba i angu ya ublei ti go ikolong kumne nga ngam judan benta ba kono ka political party but unu candidate tu ngam judan benta mensua kau sakran ni pi wat ban thep bot ru na kham sitom namar bang wei bang aktif yo candidate ba ai pisa ngam si thep shu bola ram ai pisa nong ta ke ai pisa kiwi ti ngai ku gitu candidate ngam si thep shu ni penlam bagi candidate bun di ai pisa ki ai wei kini ke parti kala ban ai khambon ko koi parti khan ai khamduna ko gaspa ga jungki diketu ko penya ya nga bangan thebo na baranga so tho bakini ki breven ki yale election nagabanta ga jingmen toy simet ka jongki kirong bakile thie ki brew ban go ban le business ya ka politics ngam ju kham thebo sho namar bakalong gunto tang rang hatip ba ukandi di ai pisa dengan thep cái open long yang bandon ka politics ke di jing bi jong Voice of the People Party balai ba kanong rim ke jonga ke ha ba ni ka party dengan nong phi lai ni ka party wat nang ni sa khapat ru nganom don bentah ka politics da kam di ka Voice of the People Party ngadon bentah ban sing ka Voice of the People Party ngadon bentah ba ka Voice of the People Party but nong phi ala ngam don show ka politics ala ngam don show ka Voice of the People Party ka jing don jang ha politics kala ko pi kani ga jing shwaban ni ka Voice of the People Party kar ko mi election ya be na ta winnability ka winnability kam de na kanu kam de na ka jing start ka jong phi kam de na ka jing bit ka jong phi kam de na ka ta ka min same ba phidal man a ka service ka winnability ka jong phi bud sin pe nak bisa kata tinggi melalen nah tara kenap nadu kisem araja lai seneng kita kibarong kita ka winnability mo kibun hi businessman ndai andal ami ka Voice of the People Party kapen kala kompong kan kata ka baka winnability mentang ipe na kata ka commitment ke jong phi public issues ipe ya commitment jong phi ka principle ipe ya commitment ke jong phi ya ki ka norim jongphi ka jing baha jongphi but kham tam ke jing ne jongphi ha norim jong party ti pet ha ke bri ta ke kuno u candidate wan biang wan pha sa parliament ta ka ke shong ha ki ba tamna ka liang jong Voice of the People Party niong ba ka Voice of the People Party kan chim khia ya issue jong bi ba kan sim kia issue trong cái set bên rìa của chúng kata ka dei ka Voice of the People Party kan katerwa siapa ibabat ka wi ka nongrim ka bangi scam ka dei ta kan politics ka bakul dan ka clean politics but ka bangi ha bangi Georgia
ka politics kamdei na kabenta ka jingo nong jungi mo bani kala long crorepati ka buang mo phimane le kami join sa ka politics ka long be ya ban ai ka social service nga shimet nga banga join sa ka politics kasi banga join bat ka Voice of People Party nga sko ki hap ta ka nong rim ko jonga bat na sko ba ke imlang asalang kalali bahaya yang shimet baling ong yata na barba nga ngali school high school batat balik ke school batat na marki di school deficit dan di school government mangali school morong tinang masyar ke di basic school di school aja presbyterian tu ke di deficit school government boys ke di school sarkar tinggal seni advance masyar ke di deficit college nga jing puli ka khamtat phi apakah di ke school sarkar ke school bali yo jing arab ke sarkar khamtat phi por nga school ba ka iblang ka salang kala ay nga jing start hado pang na PhD tunggulin na di hu ka batat nga school ba ka di yang ini di bana bastan bangin contribute lang siya ka iblang ka salang haba don kum ka ni ka Voice of the People Party ka ba yang haka nong rim ka ba hindi ba nong hakiwi party te nga nong benta politics